Kajinglet Krishan Kensan Arngut ki MDC ki UDP kata uba polling do bat tebor patau syaka Kenhun United Democratic Forum UDF balailam do uba latib lang harkungor HKHDC kala penkindet iki bubun khamtami ki nongelam ke UDP menta kasengi kalai terik urimpang kajinglang kerki ke UDP ke balalong hakamra trekam u presiden ubedeiru ulampang uba medba lengdo kalarai ban pan jubab na uba pol bat tebor hapo ar pasau kenta kin pensyai kajinglet Krishan jongki ke isi bayalam do uba latib lang Dr. Jemino Moto apa penpau jing sungusi bersengau kendet ya karai jing kini arngot ulong baka parti kala aila diki ban pan jing syah bat hadin balayo ke jing jubab jingki on sa syong biang jing ilang kumno ban rai ha ka bayedai ban ka kam CEM ha council u Dr. Jemino ulakam ba ya ka kam CEM larai nadu kopor u Dr. Don Koparoy bam kuai haduar blay ba uba tenbel dekar ba titos wel khan ba polling do kinya sam hapo kisan snam Kajingrai jong ba pol bat tebor ban Krishan lang ya ka isi bat thamai ba latib lang ban kiu ka jingdon ki MDC syaka khatsan ngot ha ka yeng ka ba ar khandai ngot kat pa ka UDA ka ba yalam du ba tenwel dekhar ka lahiar syaka khat saungot ka UDP ka badan mentan ringut ki MDC ka lapoi syaka jing ya pat ya pra namar ba ki don ki banne ha ka UDA kat ba ki don ki ba Krishan ki UDF layo jing te ba menta ka janmit hi kala don ru ka jing yalang jong ka Regional Democratic Alliance jong ka UDP bat ka HSBTP ka ba yakran halor ka ne ka san perthai Balai don lang ki katukan ningut ki MLA ki MDC nakaliang jong ka Khasi Hills Autonomous District Council rengkat betu Presiden Rangba jungi Chief Advisor ni syong ya perkat keluar ka jingmi ka kot kubor mengesengi ak baide bat ka support ka ba arut nakaliang jong ki MDC jong ka UDP iba bowling do bat iba tebor patau lapha ya ka city syau CM ba latib lang katungor dan extend ya ka support nakalian jungki ya kanika council ko na tinya syong nila ya tai babi di begini bat nakalian jungi umar bakalong kum ka procedure hi jong party tini ko bantip ken ke ba kini ki arhut ki MDC jong ka UDP ki don ban ong hakabay di ba kini ka kam ya kanika support ka ba kilit ban extend syang new CM ta e menta ka BT in ha ya ka city makin show cost kita mun ko ka sa benta ba nakalang jong ki bakin ay ya ka jing batay ka jing so jong ki hakabay di bat kanika support ki ay menta oh ngin happen ya bisa bikin ke ni say pay pada kan ke rai ke paling sim nak kalian tu parti nomor ba nga so in a democratic process mo in a democratic system you don't come here ban island you know mo ki party functionaries party leaders party workers dah kedan kanu violation kebelang persya ka party principle mereka party organization in hapan island iki bagian show cause di halor kita ka show cause jongki ini sa bishar na kalian jongi ni sepet ke ika babhat me ke pangdiban sim nak mata ni ka kam ya ka jingpen so na kalian jongi ki armut ki MDC jong ka UDP namla ban ai kan comment na kalian ka jonga dan na kalian jongi kung party Tenre nakaliang jongi kung ka party tingi sosi ko dong ngim sutalap ken bagi pet ya kajingnong kajingman jong ka country kam jong kini ki district council mo ni imdei tang hang ni suwe lu te nakaliang jongi ni don kata kajing sosi mar ba ni kwa ba ki kam ki jam jong district council kan long bayar bet ya renti ai for afsabanta te tangatahi ka rai ko ni shibu Naduk mentah sini. Maknanya ka naduk mentah ka meti, naduk mentah si sampai sabentar. Bat hadian kata ngin sasab ya ke baki dan ban ong nakalian jongki.